Ka jingpule na ka shithi u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Rom, ka lynnong kaba 10, ka dkhot 9 haduh ba 18. Lada phi phla da ki rmiang shyntur jong phi ba u Jisu u long U Trai, bad phi ngeit ha ka dohnud jong phi ba U Blei u la pynmih pat ïa u na ka jingïap, phin lait im. Naba u briew u ngeit da ka dohnud jong u bad kumta la pynksan ïa u, bad u phla da ki rmiang shyntur jong u bad kumta la pyllait im ïa u. Ka jingthoh ka ong, ym don uba ngeit ha u uban shah pynlehraiñ. Naba ym don jingïapher hapdeng u Jiw bad u Grik. U juh U Trai u long Kynrad ïa baroh, bad u theh kyrhai ïa ka spah bah jong u halor kito baroh kiba khot kyrpad ïa u. Naba jar uba khot kyrpad ïa ka kyrteng U Trai un lait im. Hynrei kumno ki briew kin khot kyrpad ïa uta ha uba kim shym la ngeit? Bad kumno kin ngeit ha uta ïa uba kim pat ju ïohsngew? Bad kumno kin ïohsngew khlem u nongïalam? Bad kumno ki briew ki lah ban ïalam lymda la phah ïa ki? Kumba la thoh, katno ka itynnad ki kjat jong kito kiba ïalap ïa ka khubor babha. Hynrei baroh kim shym la patiaw ïa ka gospel. Namar u Isaïah u ong, Ko Trai, mano uba la ngeit ïa kata kaba u la ïohsngew na ngi? Kumta ka jingngeit ka wan na kaba la ïohsngew, bad kata kaba la ïohsngew ka wan da ka jingïalap ïa U Khrist. Hynrei nga kylli, hato kim shym la ïohsngew? Da shisha ki la ïohsngew, namar ka sur jong ki ka la saphriang kylleng ka pyrthei, bad ki ktien jong ki ki la poi shaduh kiba kut ka pyrthei. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm kaba 19. Ka sur jong ki ka saphriang kylleng pyrthei. Ki bneng ki pynbna ïa ka burom U Blei, bad ka sahit bneng ka pyni ki mati jong u. Kawei ka sngi ka pynbna ha kawei pat, kawei ka miet ka ai jingtip ha kawei pat. Ka sur jong ki ka saphriang kylleng pyrthei. Ym don jingkren, ym don kyntien, ym don ka sur ïa kaba ym shym la ïohsngew. Ka sur jong ki ka saphriang kylleng ka pyrthei, bad ka khubor jong ki shaduh kiba kut ka pyrthei. Ka sur jong ki ka saphriang kylleng pyrthei. Ka jingpule na ka gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong ba 4, ka dkhot 18 haduh 22. Katba u Jisu u dang ïaid harud ka duriaw Galilea, u la ïohi arngut shipara, u Simon ïa uba la syn Petrus, bad u para jong u u Andreas, ba ki dang ïabret jar ha ka duriaw, naba ki la long ki nongtong dohkha. Te u la ong ha ki, Ale bud ïa nga, bad ngan pynlong ïa phi ki nongtong briew. Mar kumta ki la ïehnoh ïa la ki jar bad ki la bud ïa u. U la leit kham shakhmat bad u la ïohi sa ïa kiwei pat arngut shipara, u Jakob u khun u Sebedi bad u Ïoannis u para jong u, ba ki ïadon ha ka lieng bad u Sebedi u kpa jong ki, bad ki dang ïasyrdep ïa la ki jar. Bad u la khot ïa ki. Mar kumta ki la ïehnoh ïa ka lieng bad ïa la u kpa, bad ki la ïabud ïa u. Ka gospel jong U Trai.